Perlog sa sising nilai syambiang karo kalwai rian bun sengi ngapan map na pise nga bun kamha kini sengi kendu breu ya lek nyentai nomor katang kampat yok por bensenang video tama mentang awan biang but ngakwa bangkren meta tiau pangkani ka bill ke batmai jong ka KHDC kani ka bill halor ka taka right to ancestral property bill na kumno na ngam datib ha ka karteng ka ba paka jong ka handai kadi ka bill ha ka ba ka KHDC ka kwa banai ya kata ka hok lani banai bor ya ki kami pa bakin ai lang ya ka jaka ya ka lak ka pau ka spa jong ki shaki khon baro mdei tang khon ka do kamot bikin mang ya baro ki khon ki ken mdei ban penya tang leng bagi khon ka do te halor kani ka belle dei ngam da don ye than man ong mo namar ba nga suthu kisadon be kijing bakla namar ba ngala jupuli ka to ka lineage bel jong ka KCC but kibri ba thoy ka to la da ki di ju ki ban thoy kani ka belle kan sa flop bet ba kanum poi shi namar ba karukum tho jong ka lineage bel man chwa ka de ka ek bi ma ba inya ngemya krok tire tang kanya ka jutang wat ka english su ka pelong sopor very very bad te ngam khmilenti bakan poisis lada kidi gichu ki lawyer kini gibrekin hable biang sa law school please sobha te aku gali yang nengi supet ya kini ka bill dai kini ka bill bikila mut ba penmi minta kadi ki ka babai long manuban bo dong ya kata manuban ban ong ba kadi ki ka basni mo baki ki para si para barok kinyo na ki kemi pa ki tamah ka cukup por pada dei long hab ben petken na ka ka liang ba kami kata ka jing dawa kata ka jing don kam kani ka bill kami na kata kanya ba ma ki kun ka do ki don bor than te ngam ngila ban kedau kti ngila ban kedau ya ki nuksa ka ba mo ni i bagadon si sa kata ka jing le thombo tu ki kun ka do tamba ka jing siam jonga ngai simet ken ngam paju ira bakan long halu kata ta long le se na ka sispa atli ki kes la banon we are nesan ki bale bakla ken ki bapenya bakla ya ka bor ki kun ka do tama bon sin kapiang bet ka tulun me ka persai kam don haru kata ta ka ban penwit ya ka lawei jong ki breu tamba kata kan ka problem ni ladang ni thau an ni di benong ka study ka di benong scientific ka di benong tik ni di benong ka survey te ladang ni ong baki kon ka do ki dom bor than ni di ben ni ling ba ki survey ling ba ki study ngimla ba chupen mi an tang namar ba ka tu ka nengut ki breu ha KHDC ki sungo kum ka di ka problem i kata ka jing sungo kam song te kata nong lada pi kwa thawan ken ya ban study ta te kata di ka we ka jing ka thwa lunga ken lada ka don si sa kata ka problem hatong ila na man identify bar hatong ila na man pen si sa te to la nyo na kata ngam da kuslai tan adu kata ta namar ba kisadon hi ki ngar kermen bekisadon hi ki ba ki ban ai bor ya ki kun ka do ru ban ai bor ya ki sipara ru kan long fair ma kan kita idoni wi pat de ha ka banga itu baka sa don sisa ka jing ya ma bakata ka de kata ka jing kan thup lang ya kata ka benta ka ba ya de berki kun sitek ma ka kami yang bat itu siang ba kini ki kun sitek ki bawan na ka yeng ka ha ka ba kupa bun sen undu kupa hi umde kwasi but ki bambut ya culture jong ni kila bandu no ya kata ka hop banyo ya kata ka spa ka pau jong ka keme ngam batai beng ya kata ma lada kupa jong piu umde kwasi but lada pembut ya culture pila bandu no ya ka spa ka pau jong ka keme kasi don problem eh katuma ibro kin sara be chiki
yang kasari bakam haneng gisara be Supreme Court kan saya kon case be halo kata ngat baik ke Supreme Court kala ban strike down ya kata hang ni berka idea yang amang ko we ka keji siki disease ikan pang preservation mau bagi di custodian jong culture jong kita ki breo ki kasih garu ijat Hendrai kabasusi kari ba lain na kini ki an ki bakang mau ki bakang perking kai bakila jule ban pen emia ka culture jong ki breo jong ni mo kata kari ka jingkali jong aken ki an ki don be ka problem mo ki an gen de pilasang to an Pinsapoi be kata kan jinjar hakaba ki brio kila panra sagi yang ka bakam hajrong kila ban kun ni pi kila ban nem ni la ban nem tai kata ka semi be mo but lada kala rai ka Supreme Court sekali yang jongki leite pilal kadika iki basnia tengah pada ngakwa bang kentu ya ka KHDC ya bat dosu bahwa ngayahap aku kalian baki brio jungi kidai ban penyang culture ngam dan problem kupa dan ni kami ni piu kidi ngaru ngawan na kayeng badigi konsteng mo tama kitu ki konsteng di maki ki bapelong kasiyang mo ki kapa junga ki kapa ie junga kidi ki konsteng kimdin na Assam na Bengal kidi na na Tamil Nadu ngalaju ong kata tama kilong khasi no tapi ka culture jong ki ken kadi khasi te kata kamde kasnam kamde ban khang ya phi ba pin kala khasi phila ban kala khasi phila ban long ubar no sinyang ro tata sa culture jungi tamak ke jisi kar ban sutoi kata ken ladangi kren bangi kwa ban preserve your culture preserve ken let chate shiki shinong let shiki district ba per ben long ki event belong ki jing lang ki ba ki khana ret ki laban wan ki laban le sunan le sobha ma ki laban long ki language ness ki cultural festival bon ba ki ke nai belong ta ko ka monolith festival bri khatlai lat ngam khatlai klur ki ba supelot entu atat menta ka to ka monolith festival no pi kala fossil kala pod apral te la rapi ngeji shaban preserve ya culture dai pihak ban terikam kan penlong ki program penlong ki project ba per ki bayat paro cerita pemla ban chule ka ki event nga kentu ya ka ke jisi kata nganget ba ki breo ki di ban kala khasi kan kumnu pin ban kala khasi pi la da pemla ban le kata dan ka sadon me ka problem I kata kasnam kam song shote kata kasam pada kajing kajing pagi ki kun shitang ki babun ngot ki plan wasnya saka culture jun kam khang ki bun ki leader sing balang di kun shitang ki bun ki nong tho ki bun ki mo ki kla kulong ki badi ki kun shitang kata ka kam pensange ki bikin syakri ya kita beneu jungi tamba ni haban berat nak kata ka idea kebadi tangka senam senam stupid senam la sai ngila ban ri u kun dakaru apring ka snong khasi baru skala khasi kasnam is not the issue culture is the issue ngai hab jimbut bakata tamba ngai perkan ka idea ba kumnu ken in pen khlanya ka culture joni ken imla ban su persang man thau ki ain ki ban sa jinja ki ban sa bo jing phi hi hadiana bo but pinsa berat so jauh cepat ba besok balik kaya yang Supreme Court ke ba khang ini perkat lupa suaken perkat suaken kulish ba